Na Rympei U News Room, ka channel na bynta ki paidbah ka Bri U News Tap. Ha la ki it ki hima te ka mut long ngi kwah ban tip kein mo. Haduh ban da khot ïa kane ka jylla jong ngi ka hima jong ki 30 syiem. Ha ka jaitbynriew jong ngi ki bun syiem ha. Mano ba tip shisha ba la khot ïa kane ka jylla jong ngi lane kane ka Bri Hynñiewtrep kum kata ka jylla jong ki hima 30 syiem. 30 syiem 12 Doloi ki ong. Te nang shongkhia u 12 Doloi ban ïa u 30 syiem. Phi ngeit, phi ngeit ïa kata. U 12 Doloi u tip ïa ka tynrai, hynrei u 30 syiem um tip shuh ïa ka tynrai la jong. Dei hangne kein ba ki briew jong ngi haduh mynta mynne kim sngewthuh. Ba mano ba control ïa kane ka jylla jong ngi baroh kawei mo. Ki kim tip. Kiei ki jaitbynriew kiba control ïa kane ka jaitbynriew jong ngi baroh khoit. East ne West ne Bhoi ne War ne Langam baroh khoit mano ba control ïa kane ka jaitbynriew jong ngi. Lada phi tip sa comments. Mo. Ngam treh ithuh mynta. Tang ba nga ngan ong ïa phi balei da khot ïa kane ka jylla jong ngi ka hima jong ki 30 syiem. I jylla iba rit te. Phi sngew shongdor baduh. Ba i jylla iba rit ka mut ban khot ïa kane ka jylla jong ngi da ka hima ki 30 syiem. Phi sngew shongnia ïa kane ka rukom. Sngew shongnia ïa kane ka rukom leh. Shongnia. Kiba bun shisha ne kiba sih bad kiba insult lane kiba kren jem kiba flash social media kiba kynthoh social media em ba kita ki riew ïeit mariang ki ïeit mariang khlak tang ta. Kim bna ïa ka beng khyndew ïa ka jingïaleh kaba shisha. Don lei kiba kynthoh uto u John Kennedy lei napoh Nongstoiñ uba trei tang ka kam PHE hapoh Nongstoiñ. U ïoh kam ruh lyngba jong ka NPP. U pyrkhat ba nga ngam tip ei ei ïa u. 51, 52 snem ka rta u la don ba rangbah. Kata ruh ym dei u ka jingkren khyllung khynnah jong u long thik kum uto u khynnah uba nang khie. Na kane ka daw nga nga sngew samut bha. Te nga pyrkhat kein ba balei ka long ha kane ka dur. Namar ki nongthok ki nongshukor ka jaitbynriew jong ngi hi ki dei ki rangbah. Kim dei ki khynnah kum ma nga mo, nga nga dang khynnah mo. Tang ba 45 snem ka rta nga la don. Hynrei da khynnah ne rangbah u briew ba ïaid lynti ba beit te lynti ba beit. Bad bun kiba kynthoh ïa uta u briew ba kren beit ïa ka jingshisha em. Ki nongkynthoh ruh ki bun, ki nongkyrshan ruh ki bun. Ban ïa ki nongkynthoh pat em, kiba bun ki dei kiba ki nongkyrshan. Hynrei kaba sngew lyngngoh ka long kumne kein. Ini ba reconnect. Oi, la weng noh. Wat ju leh reconnect, leh reconnect mo kane ka da, kane ka live video jong nga. Wat reconnect mynta tnat. Te dei na kane ka daw ba nga nga sa ong ïa phi. Nga mut ïathuh ïa phi ka jingshisha baroh khoit em, i nong reconnect to em, i ba khot na Kharia em, i kwah reconnect beit ïa kane ka live video jong nga. Na ka daw balei nga ngam sngewthuh. Te phi ki supporter jong nga em, ïa ine i ba leh reconnect em, ïa kane ka video, ka live video jong nga em, ngam sngewtynnat nangne shakhmat ba i dang leh shi leh kumne. Mo, ban leh reconnect ïa ka video jong nga, phi dei ban shim jingbit markhmat na nga. Ym dei ban leh reconnect to kumto. Kam long. Sdang ban leh reconnect hana. Ri, phi leh reconnect kumto ne ngan wanrah syndon da kita ki engineering, Google engineering hangne jylla Meghalaya. Phin sa ïohi ha kawei ka sngi lada nga leh mynta. Phin da ïohi shisha ïa uto u Google engineering hangne jylla Meghalaya ïoh. Phin sa ïathlep phi kita kiba kwah ban control jubor jylla Meghalaya em phin sa lyngngoh. Phin sa lyngngoh. Da nga la wanrah nga ïa u Google engineering hangne jylla Meghalaya em phin sa lyngngoh. Ba u Bah Dieng Dohtdong u dei uei. Ha kata ka por u sa ïa ma eit. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh. Te nga nga shu kwah ban ong kumne. Namar ba haduh mynta ïa ka jylla jong ngi la tip kum kata ka hima jong ki laiphew syiem. Dei na kata ka daw para doh para snam ngim don shuh ka jingïasngewthuh. Phi tip ngan ïathuh khana ïa phi ki bun ki syiem ha ka jylla jong ngi. Ki syiem ba nyngkong ki dei kiei phi tip? Ki syiem ba nyngkong ki dei ki kur. President kur bad secretary kur. Kita ki dei ki syiem ba nyngkong ha ka jaitbynriew jong ngi. Ba la divide ba la pharia ïa ka jaitbynriew jong ngi. Kaba ar, ki syiem kiba ar ki dei ki nongïalam balang Khristan. U phadar, u pastor, u don la ki jong ki jong ki myntri. Mo. Nal u pastor te u don beit pastor, hadien u pastor don ki rangbah balang, ki tymmen basan, ki rangbah balang bad kito ki nongtreikam ha khmat khmat jong ka balang. Hynrei ha ka balang Katholik te ka mut ka dei ka hima syiem beit direct ki Roman Empire. Na u Pope ha u Cardinal, na u Cardinal ha u Bishop, na u Bishop ha u Phadar. Mo, bad na u Phadar ki don ki babu katekis, ki rangbah balang, bad ki seng longkmie, ki seng longkpa, kita kiba dei ki syiem jong kita kiba ngeit ïa ki. Phi tip ki bun syiem ha ka jaitbynriew jong ngi. Kaba ar, ka mut ka dei ka dustur. Na ki lyngdoh ki don ki nongkitkam. Ki nongkitkam ha kato ka jingleh niam leh rukom ha kata ka niam tynrai ba ngi ïa ong. Mo. Kaba lai ka mut ka dei ki hima. Sngewthuh ki hima. Ki hima ka mut don u syiem, don ki myntri, don ki basan, don ki lyngdoh. Nalor jong kata ki don sa kito ki nongkitkam jong ka ïit ka hima. Kaba saw ka dei ka politics. Mo, phin peit por District Council, u CEM u long ka mut ka thew beit ïa u syiem. Nalor jong u CEM ki don sa ki EM, mo, ki myntri kiba peit ïa la ki jong ki jong kita ki jingpeit jingjngoh jong ki. Mo, ïa ki ïew ki hat, ïa ki ïit ki hima, ïa kito ki jingïadie ïathied lane ïa kato ka jingïaid ïaïeng jong uba nabar, uba rung, uba mih, uba nabar. Te kaba saw mo kata mo, o kaba san mo. Na ka kur, ka wan ka balang, ka wan ka hima, ka wan ka District Council, ka wan sa ka sorkar jylla. Mo, sorkar jylla. Ka sorkar jylla u CM u dei u syiem. Nalor jong u syiem u don sa u syiem khynnah, ka mut uta u dei u Deputy CM. Sngewthuh. U Deputy CM, nalor jong u Deputy CM ki don sa ki myntri khynnah, kine kiba peit ïa ki tnat jong ka department bapher bapher. Nalor jong ka sorkar jylla ki don sa ki syiem seng bhalang. Ki syiem seng bhalang mo. Ki syiem seng bhalang pat dei em, dei u president bad secretary bad ki nongbud jong u president bad secretary jong ki seng bhalang. Te halor jong kane ka jingleh ka jingkam kiba don hynriew tylli kiba nga la pynshai mynne. Phi tip balei ba ka mih ka kynrum kynram ha kane ka jaitbynriew jong ngi, namar ba ngi ngim shym la sngewthuh. Ki paidbah jong ka jylla Meghalaya baroh khoit hi ki shu shah ïalam bakla ha kine ki nongïalam jong ka jaitbynriew jong ngi. Na kane ka daw ba ka pynpyrkhat ïa nga, namar ngi te ngi jynjar bha ba ngin siew khajna. Lada ngi kheiñ beit nyngkong em, kaba ngi hap siew khajna kaba long permanent mo, kaba ngi hap ban siew man ka sngi. Nyngkong ka mut ngi hap siew sha ka balang, kaba ar ngi hap siew sha ka hima, kaba lai ba ngi hap siew sha ka sorkar jylla. Kine kiba long ki permanent ba ngi ngi hap ban siew khajna. Te ïano na pdeng jong kine lai ne ba ngi ngin pynduh noh ba ngin siew tang kawei? Ngi hap ban pyrkhat bha ïa kata. Te pynlip noh ka fan ïa u duk. Na pdeng jong kine lai, kano na pdeng jong ngi ba ngi ngi lah ban mynjur, kaba kham khlaiñ bor na pdeng jong kine lai mo. Ngi hap siew ïa ka balang ne, ngi hap siew ïa ka dustur ne, ngi hap siew ïa ka sorkar jylla mo. Kine lai ka mut kine ki dei ki nongkjit ïa ka umsyep jong ngi ki barit baria. Wat la bun phi ïa mong ïa kiei kiba nga kren. Ka dustur ka mut dei District Council. Ka balang ka mut dei ki balang Khristan. Ba ngi hap siew permanent ïa ka khajna ka jong ngi. Kaba lai ka mut dei sorkar jylla. Te balei ba ngi ngi hap siew haduh lai ban saw ban nalor kaei kaba ngi ngi shah ktah ka kam ka jam jong ngi, hynrei haduh mynta ngim shym la sngewthuh. Ngi ngeit balang khlem jingmyntoi, ngi ngeit dustur khlem jingmyntoi, ngi ngeit sorkar khlem jingmyntoi. Te kaei ka jingmyntoi ka jong ngi u paidbah jong ka jylla? Kaei ka jingïohnong jong ngi te haba ngi ngeit ïa kine? Ngi ngeit ïa ka dustur ruh, ka District Council ruh ngim ïohnong ei ei. Ngi ngeit ïa ki balang Khristan ruh ngim ïohnong ei ei. Ngi ngeit ïa ka sorkar ruh ngim ïohnong ei ei. Te kaei ka jingïohnong jong ngi? Ngi hap ban ïakut. Nangne shakhmat ngi hap ban ïakut noh. Kum ki paidbah jong ka jylla em, ngi hap ban ïa stad noh. Kaei kaba kham khlaiñ bor ha ka jylla pat? Kam dei re ka sorkar, kam dei re ka assembly. Eh? Kiba bun, kiba kynthoh bad kiba ïalam bakla ba kaei hana kito ki lun NPP lei, ki lun NPP lei, nga ngan ong ïa phi ki ong hana. Ki kynthoh tip ki dei ba don jabieng ne bym don jabieng ne, ki khynnah rit ne ki rangbah ruh nga ngam tip. Mo. Tip ki dei kiba don maloi ne bym don maloi, kiba don jingtip jingnang jingstad ba tip aiñ ne ym tip aiñ nga ngam tip. Tang ba ki shu kwah tang ban ïalam bakla. Ki ong kaei kaba kata ka VPP ka la kular ïa ngi ki paidbah haba ki don ha ka sorkar ne kim lah ban ïa ei. Ari. Nga sngew lyngngoh. Nga sngew lyngngoh bha kata ka jingkynthoh Facebook ki kynthoh mynta. Tip ngam tip uta u khynnah u dei uta uba kynthoh Facebook u dei ba la don tymmen ne bym pat don tymmen, ba don jabieng ne bym pat don jabieng nga ngam tip. Tang ba shu kynthoh lemer lyntham. Te baroh khoit ynda nga wad bniah nga lap. Pleng, kim dei ki khynnah kiba kynthoh. Ki dei ki ruh rangbah. Tang ba kiba khlem jabieng ne kiba don jabieng ruh nga ngam tip. Te lada nga kren ma nga, ka mut ki ong hane ba une u dei uwei u nongpynkulmar shnong, une u dei uwei uba khleh bieit, une u dei uwei uba anna. Ha? Te u don to uwei u briew lei u ong ïalade ba nga dei u Bahdeng Syiem Ïong, u byrngem ïa nga hane, me hap ban dem kjat jong nga. Nga ngan ong ïa phi ngan dem ïano lei. Ha? Ani u byrngem, u byrngem tylliah nga sngew beit. Ani ka mut tip da ïa duh kynduh markhmat u lait ne ym lait ban kren ne tip ban nguid umbiah ruh u lah ne ym lah ban nguid umbiah nga ngam tip. Ka rukom byrngem ka la long shibun palat. Tang ba hynrei nga ngan ong ban ïathew ïa u briew la jong nalor ka bieit. Tang ban pynbit ïa ki, pynbit pynbiang ïa ki khun ka tnga la jong ruh um ïa tip. Tang ban tip ïa ka kamram la jong ruh um tip. Tang ban tip ïa ka tynrai la jong ruh um tip. Tang ban tip ïa ka dustur la jong ruh um tip. Tang ban tip ïa ka kren khana la jong ruh um tip. Te ka mut ngan ïathew kum ïa uta u jait briew don jingmut ïa nga. Bun bha ka jait briew jong ngi shu shong shit khleh bieit, shu shong shit ruma.